every night, every night are we paradise, paradise seems so far away. Still try to buy myself some time to get me to that place. All I want. Blibi bro, kiper jorde kena kepur ngadon hang ne ha madan banwan ya kai step teh ngadon bat une upar loksnong upuan ban mar step tem tangin ya pe ya ki skill ki jong u kiba usai ma ngamut penong hang ne kalong ba haswa bangin poi sya kathong lan estaka jingjob haga jing immo dei tang lengba ka jing tristom ka bangin sa poi sya kathong kumune upara shisin kasni unsal poi sya kathong ka ba ublei ulamut nakapenta ka jung nomor ba lengba ka jing tristom bat rengkat ka jing kerku ka jong ublei une upara shisin kasni unsa yo ya ta usok jonga jing trik stam jomo de humpa perlok lada pisngu tenat ban pe ikene ga video sngu paban subscribe share shik perlok ki jongpi nang ba ki wei ki perlok ki ba pe ikene ga video kini ya ka jing trik stam jong ne para pe ka jing sei skill ka jong uru kalong ba itna ha kata namar ba lengba ka jing tibit ka jong ulala ban tani ya shibun kisap ki jong hakane ka stem